bon sien ki khon ki kti jeng ki long yeng long sem ki bawan na ki long yeng ki babet babyang ne ki bakham byang kayo ka kon ki ju rakhe ya ka sikha jung ki tang ha padang ki khon jung ki bahe bahan ne para bayar kat kerdan handai khamnyar banyu i bakin khle bat ki bakham duna ha kayo ka kon kani ko khobor ka dei shphang ka samla tengkai mon nong sien ka khon khat do jong MLA ka punthor umkhra constituency uba al heng ka bah ka santarek mentau naitung kala rakhe ya ka sikha ka bar phulai jong ka rengkan ki Khynnah ki badan Jingduna Haki Dkhot man haka school Reverend Kha School for Disabled ka badan haka snong maulai moro Shillong ka balapnya da ka kasi jantia Presbyterian Synod Sabngi haka ni ka singi lai don rengka ro ki Khynnah ki badan Jingduna Haki Dkhot man na ka mairang Vidya Jyoti Inclusive School mairang yakni jelang lapnya the chairman ka managing committee jong ka Reverend Kha School for Disabled Reverend DS Soklan rengkat ka jinan lang i Reverend KB Snaitang Executive Secretary ke KGP Synod Sabngi bat layo jing ruai kerpang ru na ka kanhon jong ki Khynnah jong ka ni ka school in this place you are all I need. It's your face I see in the presence of your love. Ini ke program jogi hi manus nam dada dek sikha junga dek sikha ilok junga dek sikha ki khoni jogi iju pelong hak yeng ke ba community beri dek kunswer orphanage dan dek disabled children hanglo ke borong ini ke program dan pengen mau yupi hau arsne mensua lengba ke jingrap jong i pastor RG lalu ilalu long pelong ke sikha katno trik Desember jong khon behe junga jong aiban cerai lalu yakini ki nongkrong baro jong ke dek sorsilong baru ke nongkrong baru ke street boys and girls jom sulong baru away lalu miki lai mana lam lai bus bagi lai berselebrate birthday jom ko juga berbamlan santai po senior school bermanus nam ki pelong haying Mother Teresa ki pelong apa Hindu mission ande program ki pelong apa better day society man ke cikha ke jungi ladang beret ki suknat beret mele i huntasi tik bahe tapi ada program baru ke pelong ribar program mengi pelong sikha jungi ye tang para kitu ki sister kapuna nam to in the Hindu mission don to buat kitu ki kira orphanage usang to ki juat ki lambat ki ban aingu yo blai daga bunta ki gurgu blai wal aingi ye ge ngesap aingi You are ruled in this place. You are all I need. It's your face I see in the presence of your love. We bow down. We bow down. You are ruled.